Ka Khasi Hills Autonomous District Council kan penlong ikilat jenghikai kumno ban penyaklat yaunyut ubala ban pun bat ubam pun kane kalong kum shibenta hadien bagajing so khe kajing mi kijabo balasata bat jersey hakaleng ki benta ki badang ha papo kajing pe jingkmi ka council kat kum UCM ka council uba penya sings e mula pentebru ba shen ka council kan sabu dakador ban lumi kinyon bat onbo ru daki kendon dan kuna persha e kajing the nyut pathar hapo upot usam ka council ka balong ka wei ni kilat jingedai ki wa ki phutwa bat ki jaka ba shakta ba judan ba marjan kitei ki jaka kin kenthop ya kawa umkhra bat shirpi kidei ki nuksai ka jingjabo na ka jingbrat pathari ki nyut ki nyer bat ki jabo ba ijili ban pen ula pentip ru bakane ka executive committee bathamai kan sakarpat ru ka World Bank banbu ka waste management plan bat kane kan dang shimpor kham slam ngidang persyang ban wara eka rules ke jongiru hapo jong ka ak kumno ban pentrekam salonsar hakishnong babun aku mensyu anu ksa mentama kajing lum bainyut kala judan haman kishnong Henry ka don kashnong bashim san pouting ka shibnai don kashnong bashim shispa don kashnong bashim arspa kat kum ka jinglong jingman jong kashnong don ki commercial area la si kishim lai spa baka minyot man kasngi kumta te ngi lingba ka ni ka rules ngin don ka jing tha ka bashai what ika jinglum lu la se kat no bade ban lum kishnong habe de kata ka ban lum bainyot kini kita namar ka jing pelut khamtam belum ya banyut ka debit ka bay kali maintenance bagi kani de ka way pa ka benta habede bakani ka rules nakaliang jungi ni ngin bu ru wat ya kani ka penalty ka fines pe kumenta pin I kibrio kidon kishnong ki bla pen khuit bai ka shnong man ka singi ke mi shnong le semen step le ni shisin shtayo ni shisin shibnai ne kidon lu kibrio ki bakhlem akor kiba kilakit lupa kinyut hakikali jungki haka pormit ki shubrat hakat shaba mon te kani kamjar tang hako kishnong jan paro kishnong po socialong pini ki plastik ki bahe bala bon kinyut hangto lai pujat kilik brat de po surok but dan ki babrat cha ni ka rules haka ni ka solid waste management rules ka batmai ka bangin penrung kan dan du wat ka penalty yakini kiba le kumta te kani kan yarap ha wat ban penek pensa ru wat yaka jingkhut jing suba jong kiniki tolong kejongi ki catchment area bat kumju kan penkhut wat ikiniki wa duit ki don bon bha ki wa mentah po social long ke bom wa mkhra ka bom internet chu ban pe ka wa mshapi namar nak babon bha ki jaka ki la tu kinyut ki ba per hakini ka wa te la shai ka sngi ni lai penbek bakan don ka field visit te kabaning kong in let hakapor khat arbaje mensini hangte hapo wa mken hangte po them basuk kanika shnong madarting ngin let field visit hangtu ngin let pe site inspection nang tu ngin hersa hapo umpling ngin khot lang ki shnong bamarjan kum kala palang ka nongra karenja kiwi nang tangin hersa hapo penthor umkhra nang tangin hersa hangte po RRC Maulai Moro bat kumjuk ngin wan page sai ka Martin ringkap ikini ki official naka World Bank te ka jingthmu kalong be ba ngin yo ka permanent solution habe dei ba kanika solid waste te nginum kwa ban ong ban shupen khuit tang hasnong ngin salibrat akwe jaka banang ta kan sami biangka jing ni angnut ru ba kanika executive committee kan daka jing trailang ba ka World Bank daga jing trailang ba ka World Bank hakanu kanu korkom nginla ban wanra yakawe ka processing plant na humta ka waste but nginam day shu ban ong tang menchulik bread kumbalong hapo marten kan mi ka jing sma kan mi kan katay and they can process na nang tay te kata kan kham slam kan dia and they ka ba kham kerki ka bangin pentray ringkap jing tray lang jong ka KHDC ba ka World Bank ka day be halor kini ki artli baningkong ka capacity building program ka awareness program kabaar ketika ba ngin identify sa katu kat ni ki pilot project jongka RRC te kani dika jingkendu kumbalong hakanika snibong ba ngi sutu nama dalak pentrekam le sekandon be ka jinglut kumbang ila ikran mentat haka meeting ya menta ka kam ga jungi ka long be tang ban bu ka ban penbiang she ke plan
ke detail plan ke jungi kumno ngin pentrekam ya kenika solid waste management program ke jungi ringkat ba kenika act ke balak don te dangila don ke clear picture ke jingthok ke basyai kumno ngin pentrekam kumbangila rai ningkong ngin Aisha ke awareness program nang ta ke baar di ke RRC Recovering Resource Recovering Center. Kani kan don be ka jinglot. Te mentang ngin hab identify syo kan sakat no teli kita ki RRC ngi don kam. Te bat banle e kani ka awareness program kat kumno ngin ya bat kat no teli ki shnong ngin pentrekam first phase, second phase, third phase. Hang tangin sesuatu ban mang ya ka budget. Te nakal yang ka World Bank kala syukentu yangi ban compensate e kani ka kam namar ba kala ada alot ya kafan ba kanam laps kani kafan na mangihap ban kumnom no hapo jung ni Oktober ni hap long clear ke eka jing thu ga jungi habe de kasol wis dangila long clear in black and white haga jing tho ka biang bangi kwa ban petrekam kumta mta ba ka jing lut jing sep kan long kumta de nakal yang ka World Bank kala long bakoloi ban ye tre lang ban ni ban ai kani ka funding